Kakong Trina Suchen menta kasngi sasisin kalawan ban penpau biang halor ka jingsha nyon ben na kinong ilam snong kasnong lama hakaba kaladawan urang basnong bahapo sitayo ude banmi perthai banwan penbena bagi kram kentai snong yaka. Kakong Suchen kalai thu bagi nong ilam snong hapo ka jingilam urang basnong kasnong lama uba telmi dong hakaba ularai ban kentai snong yaka yeng kasem jongka Henry Hakmat u Deputy Commissioner ulalen yaka tei. Katai kalong kami kalawan ban penpau ka khatsan tarik ukala lengkot nakadau bakala syak kentai snong tang nakadau bakala wat RTI hakaba hadu menta kampat yo eka jing yesuk hasnong hathau hakaba ki kendon ki an ki te ki khom yaka katba hakmat ka an ki nong pniat snong ki len yaka te halor katai ka jingsha kentai snong nakaliang katai ka long kami kala lej ban ujor hau Deputy Commissioner ha ka ar tarik unno pra arjar arpho Henry haka khat khandai tarik ukala lengkot urang basnong ulali bani kendu yo Deputy Commissioner hakaba ulalen yakate ka jingkan tai snong yakate ka long kemi hadien bakate ka long kemi kala tho biang ka sithi ban pan ka jingtho ban pensisai ka jingbam sha kan tai snong namar bakala shem jingjenjar ha ka snong ka thau hakaba nakaliang u Deputy Commissioner ulapha da ka jingtho bat kala yethu ban nadu belayo yakane ka jingtho kilasha ban thit jingthit hasnong bat kumju ban songkali kakong Suchen kalai thu baka jingsha kan tai snong jongka kadai namar baka sei madan ya ka jing bamsap ya ka scheme shispas ngi MGNRGA kaba kalapan ya ka RTI haus nam arjar kharkhandai hakaba lengba ka RTI lalap baki bainong sngi ki khlamsiu bat ki scheme khlampentrai hakaba ka pisa kalaja kabalakot dakilak tengka ngaban nga wan hapo kador bar snong nga kwa ban keren hapo kador bar ban pensiau thu yak ka bapi larai nga hakalai pheu tari ubana bakhat be arjar apheu hapo kador bar snong namar hakato kapor bapi rai nga ngamdon nga kwa ban siau thu ka ka bangalale hapo ka snong ka thau kumta nga karpat ye phi ba phin siau bha ban ailat nga bangan keren hapo kador bar nang ban siau thu kuble shibun ka pentip shepi kong Trina Suchen kani nga ai hapo dorbar mangan yo kran hakman badba Henry urang ba snong umi habar bat ube pembandinga uong khile mentang ibun kam anda la jandep min sakhot ipi hadu bawai ka dorbar kim khot inga tengah snyo longo namar nga kwa ban ya kren ka bangale haba kita snong inga ngamdon ada ki kwa ban touch snong inga khot lang si markman kay ka hukum snong kabadon hapo snong bakiray banga klem le hangta nga rogan snyo thu da ka basay knang banga ngan yo tip kay ka jingle jo nga po snong markmat ihap ay ka ray nga bani kren Henry kim kwa ya nga bani kren markmat anda nga bukun le bukun sa school ki pelong dorbar kita snong kompanya nadin nga klem snyo nangta kani pan kadin jonga nga klem snyo anda nga po hasnong ime bat ipara jonga itu inga anda men step nga yo snyo baki pertas no ambitsu ban le thit jing thit adukan jonga ambitsu ban yarung yemi ban nga na kata kadang nga mut ban record da ka mobile ndre ki phet no uta unong pertas no uklem pertasyo tengah snyo lengo nangta ngali chorong ba na kadaw benongkong ya kani ka sithi ma ngalawan chong chua mestang angni ya kani ka sithi ba kasnong lama kata chnong nya ngali bu ha audisi ya kani ka sithi benongkong lawan pen I namar lawan chong khasan tri banan nongkong man pensiu banga cha ta chnong tang na kadaw banga pan RTI hadu menta ngampat yo kata kajing Yesuk hapo kasnong kataw. Namar ki kendon an ki khum ite nya hapo kasnong tang ba sakmat ka an pat kilin makiklem le. Dengan pen EP kani kot bangabu cha audisi. Menongkong kani artri benai khat arjar arfeu. Nangta adin nangta ngawan chong press club. Khat santri benai benongkong arjar arfowe. Nangta ngayai anda nam tanga yo I bakani kat nyo kat kandai teri
menai benengkong ar hajar ar huwei ba orang ba snong ulawan ha udisi kani ka siti ngayo i hapo YouTube po mobile ba ka SYC ka ong ya keren ba udisi ong ba orang ba snong ulakot udisi hapo office hendrai ong bangi klem le ka kani ka siti nga to sha udisi namar ba kani ka SYC kaya keren ba udisi to udisi ong bangi ledap kot ya orang ba snong uong bangi klem le tanang ta ngasnga ngayet pat sa kani kawe ang ta nga tho kasiti sa audisi haba ulen kumto hapo office jong pi kum audisi balai hasnong kite ki kuminga ta ai karaya nga ngani ai ka jing tho nga kasaki sabut ko biang kani nga ai sa audisi ka jing tho nang ta audisi u ai sa nga kani ka jing tho nadu bangayo kani ka jing tho na ki jong audisi kisha yang nga bangat syong kali habangali kit jing kit apo snong ro kisha nya nangta tengah sengap ja namar badon pang nangta kan reu terik benai ba ar jarak huwei nangta ki pelong dorbar hapo snong ar ko ar terik benai balai ar jarak huwei kani ka siti nga tho nga ai ka wei kopi sha po office dorbar snong lama bang ai hakti usketri jong kachnong hapo dorbar rangkat bat ki pajba ki babun ki bayesong bat orang bat snong bat usketri snong bat ki dekot ki dan lang hakan skim cheese pasni NRNG ma punya kata ngafal nadu arajar kat kandai tama anda uta orang bat snong usngap uklem le ai ngapan ki ngalek pentip chopo office nangta anda ngayai kelenti bale chopo office kita cnong yang hilap iyo nakata RTI nakata ka RTI ngalap babun kiskim kisateng bat ka bainong singi kibru kisa pending undang awat RTI taka ki penrung ya kama bainong singi jong kibru bat ka banang saru kadang don aduh kano terakhir kajung misuse ne kajung penon makalai ne kaskim ya kata ka skim job kat nyangan sa penchai pat pi hadin ngan penchai tangi kani ka dor basno nang ta anda lep kene la lockdown nga ai kene ka siti hapo dor bar la lockdown anda lockdown mi yo shu banyak keren mo ngai ngap ja anda nang ta peli ka lockdown malu mala ban peli ki yo bihat ban peli mo nang ta ngale mi chu orang basno tengah orang basno ka dor baru pi ong inga kilik anda lep min sakot peleng pim khot inga bangan keren hakmat pa ke bangan le bakalai pi nang ta ong teman ta dan covid te ngim yo shu banyak keren te pan jing bit na urung disi la da u ai tangin pelong bet tengah lek bu kani namar bangan lebih keren bat u rang ba snong namar ha orang ba snong ngak klem thokot namar bangi dang dong nong kendong ada ngak thokot ru umresit kamen toy ayu namar yo bu ong ngak klem yo jing tho tabha bangan lek markmat da ka ketin bangan keren takani ngak tho cha audisi nang ta audisi na kani ka jing tho udisi upha uong badang don covid ha pelong komiti ya khot lang taki khot ya nga bat nga bat ulong jonga ngi ya lek bat ki khot komiti ki bedon hang ta po komiti uta orang ba snong uong kumne ni klem le ap uong pambani nga lada biang pi saki sabut jong pi ai sak kes na ong wo me hang ni khai me ya nga hang ni nga he hang ni nga san nga klem kwa ai kata nakwa ban tip ya katan rai ka bangan le po kosnong kenang bangan do ban pan ba bipi kumurang ba snong tang nakadaw bangapan ya kini ke RTI namar ki RTI bangapan shwa bang dep bangalabu ikot kisla ka RTI uneus ketri ha komiti nga krani kita uneus ketri visi uwan ha kamit jonga kamit banja uwan ban thong pisanya kawasan pheu hajar ngam tre ngakwa ban tip ke bakane ka skim ke badan hasnong jongi ka sa pending kumne ngam tre sini te pisah nang tanga ya thu hapo komiti nga ong ai ka dorbar ngini kran hakmat upat ba ke bangalap iki RTI ke baka sa pending ya ka skim chispa asni hapo hasnong jongi namar kani ka chispa asni ki ying ki don phrapheu sau phrahusan ying hasnong kas job kat pak ki don chispa hanriu pheu sau tali
ya kani nga keren hapok komiti ngong ai lat ingi banginya keren shwa hapok kadar bar nang ta urang ba snong ong tongin nang ni muslim shu la ai dorbar rengkat bat kadar bar badan kam hapok snong po tau nginya keren lang bat kani hadu mentah yimyo kata kadar bar nang ta nya ap siap tengah lei chau nang baki pai ba kin yo pule ke ke kot ba udisi upha chau po un pelong dorbar namar ba uklem orang bak senang uklem tak senang yang ong te wanra bat kani ka sakhi sebut hapok press club ngan ab ye u city yo namar ba un ban mi hapok press club ban penchai bai ba om dei ban tho hakot kubor sop sop dei ban man mi kumne kum bangami nang bak pigi bai ba nong song senang kin yo i ya kadur jong u rengkat bat ka kot ka sakhi sebut ka badon akti jong u ba ayu disi balai us ngam jar klem ai dor bar hadu mentah ngakwa ya kata ban syai nang baki pai ba ki ba pej ha kamu ban pelong dorbar hadu mentang yo dorbar ta kumno pile nya nga kranda ka tin nga kan to khot chu nga lamar banga bun pelat pikot la kum ba tho si thi te kum ba tho si thi samla la da pio iki jing tho banga tho chapo disi nang tau disi bu ai kan ni pikot nga u ong ki ai ki kendon ki ba phi ki pengat e phi ya thu nga ngai thu nga ong ki kendon bala khang persa ya pinong song snong bakim dei ban yelek ya ban shu bat ka ying jonga bat ban thit jing thit adukan jonga ka ba ar bala khang ya nga bat ya ki bru ban ya kendu ni ban ya shem na mario bangan ni ya thu ya ki nya kata ka arti ai bangalap ya kata ka sis pa asni kin sneu thu nang ta ka malai baka snong ko kan om ba kli ya ka ying ka sem ka jonga ka yap ni ka i nakata kadao nga ai kini ki sakhi sebut ya udisi namardon ki sakhi sebut ki bahasnong ki ai nga kum kata ka adong kasnong ka ai pi tang ba lada poi ki bru sarkar ada poi ki bru na po office ombit banyetu ombit ngimle ta hapo ke kedon ngimle kakum jinge jong ku kinong song nanta onda yo kani ka shiki udisi ulapha Arho pratrik September 8,000 arho we. Shanga kawe kani kopi shanga bat kawe sha ulah senong. Hadu mentah. Menne shwa bangan chong press club hang ne. Telepon sha u rang ba senong jong ni. Ban sneu thu ulen uong uklem le. Ada orang ba senong uklem le. Balai un haba uyo ay kani ka siti balai un pelong dorbar wud. Kenang baki pat ba nang song senong kin yo sneu. Ke ai bangale apo ko snong ka thau dan ke ai bangaman ngalong ke berubah sniu kum bakila tho ako bor balade ngam yo i tangga jing yo sneu don ki bay thu balai me ki tho kan tho ai nga dei ka bru ko bom don jing je dei ba ka snong ta haba ki yo kum kan ka sithi nakti jong disi balai kin ra hapo ka dor bar kanang ba upai ba nang song snong ru untip ke ai bangale kababhane kabasniu handrai uklep ai kador bar usngat no ja mentah hapo snong kasa umdum kintip ya kabasai kintip ya kabadum handrai ha komiti ki oinya yesu tengah ngam tere nga hador bar pikot kentai senrang man lek dor bar man pelum ban taj snong inya bat ban yesu pat ai da kador bar kenang ba pat ba unrai nga ke i bangale bakla ngarungan snyu thu ban pan mam nak mak upat ba ke bangale bakala uni orang ba senang hadu menta ai kani kador bar ngas nyau lengo kim ka nyau lak ka ba san lak tam ka bun ha do ni ki kot kisla Ibon kiskim. bun kiskim Kidi basna yu. ki ba sna akan badi oi nyau lak kaskim akan badi nang tapat don ki kot po pala Kan subata yu to. don kiskim batung tenrai kuai don kiskim batung so nyamtra don kiskim basu tung so strun don pat kiskim ba snapan kana kum kita ki badon ha Belum kan no ay kapoy bisa ba. la poila la kanulak ngam tip su ngan kan mau na maro Kapo san pola sken. Nakum na. kaja ta kun ta hi chi nyau phra chi kheulak Kabaja di sekolah. nyulak tam tharai don pikot na marnga ang klem kwa syu ban penmi ya kan ni nga So baga jingwan penbam pisai fi kamut kila sutu kila le ba. oh kira le bakala namar uthong yinga
ada pakwa ada ka skim ru nga kaloi ban wan ai ada pakwa ada ka pisar ngan ai uang kile wengi ka te ka arti ai ngam tre ngan pej ka jing shisha balai kumne ka sa kan ram kat kiskim ki bangayo hapo snong pisar nga fal hapo video hapo blog period ngayo ru hapo blog Temen no via apa? ngayo na duus nam arhajar hak kendai tang namar banga nam keren nga le kum ba keren sop sop kum to po snong nga klem pen i cho po office andre anda nga pen i anda nga keren po snong kim sngap na hang ta kim sngap nga le bu cho po office anda le bu po office taki kin na po office kin taki ki ka taki ya kane kaskim nang ta ka ta snong Aduh mentai. Aduh mentah kita tak cenang nya. Taya kan ni sebagai pangan panamo. Pan sai ngam ban si kum kalong kemi ngan lek pentip syaka mikhalia authority. Ngan lek syakmat jong kan. Bandawa ya ke jing lek bi an jong ki nga ko sno. Auto mungkin Serti. sekali. Judge serti. Lah biang ngabu ha audisi kan ka jing tho. Namar ba u long meeting ngam yo ikan dosu ngam butan ke jingtho kene ke jingtho ngan karpat ya audisi bu unle mangan ab yu bu unle kumno unle halor kene ba upha pelong dorbar snong kimtre ba upha penpena hapo snong kimtre unle fat kumno ya kene namar ba kimtre tengah karpat ya audisi ya kene ke kot bangabu unle bah ya kene kajing le bi anjong orang ba snong hapo snong namar ki pai ba changi kidang long nong kendong kimpat siu thu siu thau bisa lah kok kum du Tengah yun orang pasang. tell me dong No? tell me Jad dong dong. ai ya sai hapo press club kanang ma ki pai ba nong song snong kin tip yangi hapo snong namar hakot khobor ni tho sop bomdon bayo i namar changi nang nong kendong bomdon khobor ye pit tang hapo mobile nang tang awan da ka bas ngiu khia ya nga kum kalong kemi hapo press club ban pensai ga orang ba snong bun wan kran kum ni kanang baki pai baru kin yo sngio kin tip ka siti ba IUDC da ki claim rai la u claim le hapo snong balai ki UDC u ka siti cha u ban le kum kini ki kam ban weng no ya nga la namar ba ki don ki le namar ba ki kam bi ai henrai nga ko ba ban kerpat tang ya kata ya baro hapo press club we baro hapo media ki bru ki bepek